Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ngau kum ba shong lor wei haying bendi na marlam yo issue ya ti ka keteng jonga de naki wanda kemen warjri Tapi ya tu yang ni kuno pi poya kena ke film bana kena ke film jingam. ningkong te kumbang la itu ki garat te ki kila khot yang bangan don mentalang kene ka film jingem bangan yo ne mentalang ku mi actress kene ka film jingem Di tu yang ni kai ka benta ni. Kapat ka jong pi jong kena ke agam ni ke film jingam. kabenta jonga kene ka film jingem te kalong karu jonga kene ku mi nong kandong kum kita ki brio ki ba im bet shanong kandong ki balong bet shisor shidor mo kum no te bat ka jingim nong kandong kalong ka ba kham janjar hudu ka ta namar ka jing sha ben ka jing sha kren ben haki brio te kalong kum ta gen kham tam ba na lo bingi im haki jaka balong nong kandong Pau. Haduk bungla delut ya cekak puta. Ban pha school ye pi. Ka business bat ki kambaro ala ai kerteng lot hanga. Bat kani ka office ru. Na kata ka daw mam dai man khot kerteng yanga. Mede ban khot yanga ka madam. Kadai kata kabapan mau heki te deki khun jong ki hi Pin sababe sapen. Beri mami pasoi. Ya ketu balik chasam. Ngai hatu ko por ba pi. Dan ka Thailand ba i ba pi dan ka jing show hamong ap. Si batai kendiat ne batai na kendiat kumno ko poe jing show. Mano biara pe pi to por ke ka dawa pi sai. Poe jing show hamong ap leka. Kindiat haka katu ka benta kalong no ba manga ba I henmen jonga ngimut banya le shim dawai ngimut banya le thiet dawai hende ki dano ki kindiat ki shenrang mo ki ba kwa ban penthot ki ba kwa tang shulai I kan thei ki la kwa kumnu ba kin krem kum sneo kin penthot ki te ki don kum kita hakan ni ka bentaru kam ki don kita khna shenrang ki ba kwa ban penthot ki anga ma banga na yeng ami banga mut banga nei ban thiet dawai hende da ka jingdon ka bat iba ka balong no ijo pingrup iba bashim bantala ka ne film iba long kumi hinmen jonga ha ka ne film te I kloi ban wan ban yara bela ka jonga para ha bai kum ka ni ka jingjia ka la jia ma banong ka ba khamdam ba de ha ka yo hat kum to te I jo iba kumi ta iba jonga te I kloi ban wan yara na manta jonga ka para la pendep kami chen no Bonam bon khon ru. Ka shong hanga kin kupa jong ngai. Hajing so ba min sim ka kmen long kum da wai ba kalong nung ta namar ba habangia kishin rang manta kita sulai I ba kan thei la yad marwe kishu kwa betang ba kin ban penthut ban ngomong ba ro kishin rang balong ta balong don ki katu kan ni kishin rang ki ba kwa ban chim ko bu ken te ha ni ka film pe de ba menta ka kani banta kalong no ba I henmen jonga I balong I jo pingro te yo ala ka jong para bala don ki ba krep non ktakti ya kumyanga ka parati don ka jing so ken te na ka ta ka daw sa don ka jing show ya dan hang to ken she's seen she's nan ni shan nik men han ba kendo ba lo tente Hajing so ba min sim ka kmen long kum da wai ba ai jing tien dang biang ka por wat pen le no ai inside your mouth ring ha birthday Pi shot ha pedang ha yo bong nau. Kadan ang jing sole rain ba ki blu ki pai na to ma ki yarong ki mi ki pai pi. kindiat ru ka don mo ka jing le ran te na mal kham tam ka balong hayo ta ma hayo mo nga kindiat ru le ran hi ta ma lingba ka jing wan penchngai pa de jong ki
pai ba ha ka tu ka pot kalong ba ki ai man siam ru yang ngi ha ka tu ka pot ngim da kham dan chui tai jing le ran kin ya namar ba ke lalong no ba baro ki la ya wan ban pai ki la ai man siam la ngi we be da man ta tu film tingim dan chui ke tu jing le ran kin ya ro itu bos gang pada iman untuk por bapi mo bos gang priu ha pi pat ikum no to por ha ka tu ka pot te mde pa ima tang balong hakasin jungi par ba ihaban akum tau bos gam ila pen mashi shahi padengi ru kasulo no kum ta ke to Jing im hang đi ngas ngu ken ja Bandan bat phi ba it ngak wa Kilom kiwa kin yen saki Ba it nga it shisha yipi Tiang Yong ba ka dek jiroi ka dek kerteng ai jing im Ku menjis tu jung pi ka pat jung pi ka jing im ka ai ka jing mut ka theo yan no ka ai ka jing sendang nam ta im no sala haga ngan ken tana benta ka benta jonga mo ha ka de film ka benta jonga ka long no ba nga de brio ba na nong kendong nia im nia sa nong kendong te ki brio ki khamta mangi ni dok nia bon chi para te ki brio ki khamben hi khamta ngi ki ba bun ki para berang ru ki shi long kom ta mo shi bun ki brio shi ye iben ye hande ka long no ba kani ka jing im jongi kin brio ki ba im hanong kendong pat ka long no kas ni im sok ni im san wala ngia bun ma kana para ru hande ka jing shngan jo ka ye ka sam ka don Dalam pengumuman, inham tip lo sikit pula. Pihak belaj mapi sesenang. Namar baru jing don jingam pinyo mapi. Niru, niwan kelas tu me. Memut niwan le yusne. Balai piam. Kat tu bila pesusi yangi keme kupa. kani ka film ha ka jing shang ni la de ban pini na do ara ja ka khna tamba ba ka don no kani ka khlam ka don no kani ka jing lockdown ma te babaro hi ni te bro de ka ta te ni khlam yo shu bangin pini te ni lambut ban pini bede ha sa hu news nem ar hajar phoru ka jo hi ar hajar poi ru ka don ka lockdown hi te ni yo shu kai man pini hande menta bede ka kanti ni lai ni ra comment chi bon marsen yo ka khubor bangin te pa kin pen ino kila sha aban pen iya kini ka film te I ba section ila bu ka tarik na lai tarik u December te kumba ki parok jonga ru babaro kila ekli nga balanu kini film kan mi kila ko apla pen lanu kan pelat no te hagani hi ka kanti mentanga ker pare paro ba nga pen te baro ba ha lai tarik u December kin pen ino ekni ka film ka hapo biju cinema tinga ker pare baro kitu ki balak ko apet baro ba kini wan ba kini pet ya kini film ha ka lai tarik u December Balik mami pasoy. Ya ketu balik sesenang. Damien, balai phiru phim lech pule lang ban ngi seselo. Matasi te. Mali ong mai Susan bang ATE. Wan bai, wan shanga. Ti shoban poi ka film jing im ya thu yang i ki film ma phila yo ban apta kaba ki film ki bangala yo bane shemanta kade ka film bakla nanta ka film janta ka we pawo maya nanta iwi short film rangai te bat ka ban ngidang shoot rumanda ki ba kadang ya ka daw ka yaisha bat hakani ka film jingim ti kani ka jingrai ba phila chok pelai pi community ba kani ka jingrai kan penhoni ka ba kam tam lei aba ka film jong pi ka jan mi abi ju cinema ngakerman ba kani ka jingwai kan pen chong shit langi ki pai ba ba ro la da kila on pe ya kani ka film ru ka ban sami ha ka lai tarik December but ngakerman ru ba kan pen chong shit ru ha kani ka ayon talang ka ba menta Jing it ba shisha hanga pin sa ai hadu ba patai kan sawai ngakerpat ba
Anda lami ini ka film jingim ka bansa release hakalai trik December ngakal pare baro khoi ki pai ba bakin wan ai jing kesan na mengi we pai we ki bang yadon matana ka film ba ngiru ngin nang ki shaprang ba baro ki tu ki ba don ka sabru kinang shlor ban jam shakhamat ba kinedon benta hukum kini ki benta ki ba ngiru ngedon benta Halo, may pajong pikim don chu hieng. Ala pingwan. Ginham pentip no sige pulen. Hiap lej ma pi sesnong. Namar borok jing don jingam pinyo ma pi. Niru, niwan class tme. Memut niwan le yushne. Balai piam. Kat tu bila pesusi engi keme kupa. Ngilapan lut ya kespak kapau. Haduk bungla delut ya cekak putah. Ban pak school ya pi. Ka business bat ki kambaro ala ai kerteng lut hanga. Bat kani ka office ru. Na kata kada mamdai man khot kerteng yanga. Mede ban khot yanga ka madam. Kadai kata. Kabapan mau hengki te deki khun jong ki hi. Pin sababe sapen. Beri mami pasoi. Ya ketu balik sesnong. Damien, balai phiru phimlaj pule lang bat ngi seselo. Matasi te. Mali ong mai Susan bang iti. Owan bai, owan syanga kamsen. Balai, haba kirang ko asa asyaniru. Ngalai mon kapor ngajula bo isoi tadi. Mangana tole ki jingle jong PM Susan. Manum lewat hiru imi pa jong pi. Hanring akwa babaro kita ki breu kindan kata ka museum ban ej markeliam. Ti sumut te kajing pun khun jong pha te. Phala pandep kam hi chen no. Bonam bon khon ru. Ka syong hanga kin kupa jong gayeng. Ha jing so pa min sin ka kmen long kum